ya kesenong sentung nitip ha namar bakadon ya kawa rasi kadon ru ya umau blay bat kilum ba itanan handrai menta ilasyam bakane kesenong kadon ru ya kawai kakenhun tem kabadon sap karpang kapala tho ya kilai teli kijingrwa ki ba ai burom ya kini kicaka kawa rasi umau blay bat kari khasi kakenhun kadon arphongut ginong tam ki bayo ya kasap karpang klam kono ke jingpen tebet handrai kilala bansna ya kisur jingroi ba ki kitien jingroi ki basngau tanat bar ki ba ai buram ya kasnong kakerteng jongane kakenhun kadai kasentung and cultural music band kabami na kasentung sport and cultural club ya kabala seng nadu ki memberem haki snam khat kandai spa nyopho ngasna berpau ke skemu yang blei ubala pulang yang ikumnya kumangilong si bentah si lak benong kalong kapor ka ini don kata ke jingkermen anor kini ki bentang ka bangil putse na ka bentah ya kini kakam bangin pupau ya kasap ha kini kurkom bakal long ka sakhi na ka bentah ciwe pat ki peteng badangwan soal ya kini nang ni nya sakmat tengun ni sedang lagi jingtuai mo kani kakenhun tem kiba kinong song snong ki sngo tanat ban pendon kam lada don ki kam khawai dawai ka jingkenti kurem bat kham tam lei hakapor christmas bar hakale kaman snam thamai sentung snong banga in snong banga ini ramen si jong lai tak sana sentung snong banga ini ramen si jong lai tak mah nilai snow itu ka jingrwai abang piarwai hang ne umau ke ka jingbut jong ka jingrwai ma pila ban batai te uniu mau long man swa man phang long ba kinong sung snong jong snong tong ki ngu ki dem yo ne mau ki khot in namar kata ki khot mau ble yo ne mau namar ba hakapor ka ba jia ki jingpang ki stong kham tam ka pang khlam te ki ne ki man swa long swa ki ai kata ka ngu ka dem ba ki meni yo ne mau te namar kata ka ne kalong ka ba sa pateng hadu angi menta mangin ya ikan mau burom ya kata ka long din ai kita ki long swa man swa hadu gini kisni ka ngi snio thu ba ngiti ba ni umau long ba ki long swa man fa ki long kemi long pa ki jongi ki ngu ki dem yo ne umau umau ble balbo kapang na uble ubom don mano ya kaban pen kelon la ni kaban le ye yo ne umau re om don ki umau ba kung ni paro ki yo ne umau kalong bi phala te namar kata ni thau gini kisur wa da gitu ke jingwai mau ble bal karpang balbu karpang no ble je kita ki kintin ke bingi thau namar ulong ba kham karpang ki be pat ki mau ta ka ban dat tam nang te mene te kamut ban yat mata ne ka lenti ban le chakak sat wa rasi bangi jute ba ne snong sentung karon ka sat wa rasi ka ne ka sat khamret ta nyale kham ste sharum buran ka wei ka sat kham he habar hang the ngin sayo sngo saya ka wei pat ka jingrwa ka ba ka ban kadon mun pen sngo ha preng jongi ha ka ne ka por
Bape isang dong ya kari kasih kado itenat riba ijongi ilumban iwa isim rukipa apne jong hari ay bakin yaisa aku dikasih riba itime akan amjongka ritip ritip le satang kikana ritip le jongka aku dikasih riba itongka Itiulah nang ron akari kasih satang kajian metang yoi ikan thei kenda isam larang ba aku dikasih kaburam laja aku dikasih riba itime akan amjongba ritip ritip le sadang ikana yang ini kendiat ke jengmut jong kan jeng roi ri khasi bat balai pitho ya kan jeng roi Ikan mau ya kari kasih kalong kari kasih kabar hitam. Kenapa kata hakata kajingwang ri kasih. Nilai miton kata kamsim jo kajing sewi ya kari kasih lajong. Kenapa kata ngisio thuk bakalong kari kasih kabar hitam. Kenapa kata kalong ngisio thuk bakalong balakar ku karpang doble. Ya kari kasih kajong. Teka donok ya futang tak jingma. Na futang jingma ke walin shop nang ni nakai. Kenapa kata kijing wa kidon kita kijing mot nai kidon kita nongren kijing nongren kan ngisin ya kita kijing wa halor kijing wong pat kasi ke jogi kibaret kamu ngalong kidon sa kijing ma kini kijing jine jogi kijing di rock kijing bu kini kinja kenapa kata nang ba mangi nin ya ban pinta sekiwai pa kaya ni bo kom kitin jingger tu le jing maham kier na yek kom kita nang bakar di kes kijing dalor kibaret pat Hirai landa hakan de turkom hirai ni longpat lengkap dekat jingdu yang kita kapurang ibu ia kita kian na kita bija jingdi kian ia kena ke jingwai kum kanong rim jong kari kasih akan amjongba ritip ritip le satang kikana le jongpa aku dikasih entah ini let sa wa rashi tenat belum itu arphau ngut ne arphau tam ngut ki nong tem ki badon sap ki ba kham sim na pentebet ila di henrai ila don ne khasap kapang ka bau ble hi lo ai ki kemta singa wan hang ne snong sentung apreng ka jungdum ulo bania kendu ya kene ka kenhun don bat u nong ruai jong kene ka ban ane ka jing ruai ka ba i thau ka dei halor ka wa arashi bat nilai snoi ki jing ruai ka ba shwa mane te kane ka jing ruai ka khabdu ka ba kin ai kane ka pot te shwa ba kin ai kane ka jing ruai ba hila bane thu khandiat ke ka jing mut jong kane ka jing ruai ki jing mut ka ba ki kwa ban ai ling ba ki lyrics ate di te ka banang kong ngas ngaw ban pau jing su yo play palila merenkat pat ngi pakepang ngau lo ai kisap hong bangen thau le ma su jirwai ka jing thau jong ai su jirwai ka long ka por banga nga ap jong ne te mar nga yo i kibri wa kari bat juru kibar ki jela ki kwa ban pet ki thang ban pet ya ka te nga thau ni jirwai namar mi i kejimut lang ba ngal thau ong kaceba ngale kaceba ngapai kanam jong ka kan sa hanga kibriu hakari ba i jongi kwa thang ban pet ya ka kata deh ka tenat
to ko blei sibon mo ban ngin ya skap no ya ka jing roi ka wa rasi ka ba menta ki nakaliang jong ka ban kin ai khat du Aba pen sau dong ya kawara si jing yo Dilumban ki wa ki banorem jing bangkan no jing Aku song sentung nong bai jong Asta jong pa don kawaras Ale tuan Ale tuan Kacabang ale kacabang kanam jong pakan bawang Akari bat kibar julai Nang bangkong menta Aku nong sentung nong baijong Hasunda jong pa don kawaras Ane tuan Ane tuan Baru tahu ayam niat berisik Niat bangsa ulam jauh Lau sapu he lau piau Bom ya katang bom meu Aku song sentung Song baijong Hasta jong pa Don kawaras Ane tuan Ane tuan mui ni ki nong yalam jong ka ban kai ka bok long pi ban sedang ning kong ya ka ban Te ka jing tmu ko jengi kalong ba ya kani kalong ka benta ka bangi laslam slam ha kani ka bangi sim benta kalong ka bala penyeng bala rikulara penong nadu kasnem ka kham menswa la kot se ka san peusnem rei kata ka jing ya lenti suki hinde ka cune kutohi rei ngiju benton kampang haki por ke bangi lek men te namar kata kan pagis ki por kinangwan ni ba kani iku makanang sedang bentlot lene ya ka bandu sundan no lene ka liang jangi kinong pesek mat re kalong pat bei sukon pat pat ko long bei tenar ka por ke lek men namar kata ngim som kwa bakandu bakantam no ni kwa bakan nang ya nakapor si kapor kani kalong ka we na ka benta ka bangi pendon kam ka kisap ka bangida ki bang nit hau ye kini kesujung wai rangkat bang kajing ai buram ye kisnong ka thau ye ki jaka ka bangi song isa kisnong ka thau ko jengi kalong balaslam ha ne ka chusa kum to kam pau e ne sngat nan pa badon kini ka warsi ne ka jingjom ne kini ka warsi wat ki bring ka ban nabar jalar kela ye mati badon ki song suntung ka jingjom ne ka warsi kalong ka ba kalong ka we na ka jingker ko na ka ka snong ka thau aba ki weru kila ye ka ban itho le ban tip badon ki snong suntung badon ki kinja turis ki dukum kita ata kalong ka jengmut ngene ka jingruai ha ka ni de kini ka warsi kun ba ong menang ichi sa den de om don nang yalam om don ba yala ma lenti de ka por ka yak aba ka por ka yak ni na ye ki weru ki long kumto de namar kata ngiru wisnang ye ka ban yai lang ma jang de kelenti namar kalong ka bang ide mat kalong ba itenat mat kalong ba ide ngir ngi persiang wan yai kumto lang ba kanang yai na kapor ba kiwer kinang ilem ya ka ei ka ba ni pa Stana ramba ya kapor jang pi ko blei si nadu kisnam khat kandai spa nyo pho hadu menta mene kani ka kanhon klara ya kisur jing roi jong sunang sentung kilayo iru ya ka jing kala jong kapor ha kani ka jong bat ka jing ma ka ba ap ya ka pateng hanrai kim kan randien ta ka bikla thau pat yakini ki lai tali ki chingrai ki balong ki sur na bata ka jok ka bathamai da ka ba la beten nenti ya angut i khana samna balong ki nong rwa ba ki nong thau sur banra ya kalawai jong ka kanhon ki chingrai jong ka snong suntung ka wa rasi maublei bat ka chingrai ri khasi ka sur chingrai jong ki kamde tang ki sur kanut hanrai ki long ki jingpen kan mau ya ki pateng banwan ya ka nam ba ka buram jong snong suntung